Kaniri ka Akashvani Shillong ka khubor ban puli phiri meri no gante walang kimat ki pakongsan jo ka khubor mta ka step Priyanka Shillong ye ka national conference ka ba arsingi halor ka next gen administrative and e-governance reforms ka bal sedang na min ka singi ye ka special intensive revision SIR jong ki electoral roll ha Meghalaya la ban pendap nyob khundai point pra ar na ka shispa ka jing ai form ka hadu ka khatlai trik unaitung Armor kini ilakai karate ka Meghalaya kila Shajit ban mikman ik India ka South Asian Karate Championship ka basipho ka ban salong Dhaka jangkari Bangladesh. Ki khubor ki babnya. Ka Shillong ka lapdeng ka National Conference ka ba arsingi halor ka Next Gen Administrative and E-Governance Reforms ka bala sedang dumen nin ka singi bat ka balona lang ka jo ka rinsan ginong tauan ki ofisar rangba bat ki start shempang ki kamsin shar khadar banyak tai halor ki jing persyang ki bathamai bat ka jing penkala digital ya ka kam shakri na ka penta ki pajba Lapanya jaka da ka tanat personnel but administrative reforms jong ka sarkar jilla da ka jing trelang ba ka tanat administrative reforms and public grievances jong ka sarkar India Lapli pudaya ka te ka national conference da menteri khna ka sarkar pedeng na ka tanat science and technology Dr. Jitendra Singh kumukongsan ringkat menteri rong ba ka jilla konrat ki sangma kumukongsan ba Dr. Jitendra Singh loong ba kaladan gajing kala ka ba itanak bha ka than chate lamingi ha kini ki shipos nam baladam ha ka bala la ban pen klan ya ka jing penya so lenti ha ka let ka wan ka jing pen biang ki jing nan kam ki ba pher ka jing start sayan bokom jo ka jing play ya shibon ki lat ki ba penya jimen toy ki pajba Dr. Singh loong ba ki jela ki ba ampat judan lenti ya idal menu lani ki badan tang khendiat teli menchua la ban penyar shushu da ka ba penni ki lenti ya idal ki bathamai bat ha ka ju ka por la penyaru e ki ka lingsun bat penbhai ki surok ba ban kampen stat ya ka lek ka wan ha ka ni ka than ha ka jingkran jong konat ki sangma loong ba ka Meghalaya ka la pentri kam ki bu jing start ki bathamai ban pen klan ya ka kam shakri pajba Kinan Shibuan ngut ki officer rangba na ka sarkar pedeng ka sarkar jilla bat na ki Administrative Training Institute ATI ki ban saya sami ki kom perkhat banyo penklan ya ka kam shakri pajba ha ka sinshar khadar Ya ka special intensive revision SIR jong ki electoral roll ha Meghalaya lala ban pendap nyob khandai point pra a na ka shispa ha ka ba khat pra lak Nyopusan hajar, saus pak, ndai pusan mo kinong tap vote, kila dap yo ki form kat hado ka kat lai trek unai tung. Kan kum gijing pensyai bala yo na ka tanat penya election ki dan saulak, ndrupun hajar, kandai spak kat pra tali ki form ki badan ya ki keteng jong kat kandai point pra pinyo persen jong kinong tap vote, la dap pendrung haki kor komputer. Meghalaya karan habaro arpulai lag sab khandai hajar ndru spa saupusan ngot kinong tap vote bat labo lai hajar san spa san hui ngot ki booth level officers BLO ban khmi ya kini ka kam ka West Jaintia Hills ka de ka ladu ha ka ba pendap ya ki jingsam ya ki form khandai phunri point pra lai Nakshispa, both sa Southwest Garo Hills, Kandai Pusak point lai percent, North Garo Hills, Kandai R point saw percent, baka East Khasi Hills, kadai ka basuki tam kajing sami ki form kata tang hendrupupra point hendriyo hinyo percent. Uemli ka mo hati ba Charles Marngar wala jingo ya ka shnong tung am Haribhoi district banyak ndo kinong rap ki ba shakta na ka jing shlei man la ka por ba de ka jing e ha ka jing pembiang nur ha ki jaka rap bol ai ka jing kular ban penyo jing kersana ka sarkar ha ka jing le ikendo jing ba Marngar ki shakri jong ka tanat soil and water conservation kinong rap ki lapan sngo ya ka jing non kam ban kampen bha ya ka jing tuot ka ban khmi e ki dam bat ban yarap pembiang ya ki tiar badan kam ha ka ban penni e ka ha ki jaka rap Uba Marngar ulai thu bagi dan kumbah terus pak teli ki long gieng ki ba im jak po tang na ka barep ka ba Henry ki jing sle ka ba man la ka por na ka wa yam bat ka jing bam biang ji ki nur haling ha ka ta shibu ni ki jing mi marrem hadu bagi dan ru ki nong rem ki ba man yai thung man la ka por ya ka ba tang na mar jong ka ni ki jing Uba Charles Marngar ba la dan kam kerki ban pen ba bat pen biang ki tiar tan haling ha kanang banyo weng ya ka jing na ka jing sle bat ha ka jo ka por ban pen biang ru e ka ha ki por ki badan kam ulapan pal ka jingkirmen baka tei ka tanat rekam kan sa shim khia ya ka ni ka kam na ka mata ka jingbet jingbiang jong kinong rem kani ka khubor ka wanjpi na ka Akashvani Shillong
Kini di Akashvani Shillong ka bawa nam shpi ka khubor. Da ka jingnang roi jong ki jing penlongsor ye ki jaka puta ki ba buon ka balong ro ka waini ki mat sngus ire ka long ka manjong baro ki than ki ba don hapo jong lum Himalaya min ka si ka niti ayok ringkat ba ka North Eastern Council NEC kila penlong ka jinge phliu jingwat lang bat ki kan hun trekam ki ba pher halor ka Hill City Regions Planning Initiative HCRP ha Shillong u secretary jong ka NEC u Satendra Kumar Bhalla ula don ha ka te ka jinglang kum kongsan ringkat ba ki wi officer rang ba na ki lagi ba pher ki beran hat rai jong ki lom mang kasang ka jing kran phli jing mut ka long da ka jing thmu ban ye prakhat janai ba ha kan no ko kom ban thau ki sor ki ban long ki ba shan ba ki ban neslem ha ki ba kum ki ni ki jaka ki ba don ki lom ba ki them haring kat ba ki jing tin jo ka sun bineng ki start shempang ki la pen sngo ya ka jing nan kam ban da thau da wo ba bin pa bin ya ka no ka jing persang rengkat ba ka jing kit kli ka maryang hashwa ban pen khasor ha ki jaka ri lom Armut kini lekai karate na Meghalaya ki belang Gideon Tempun bat u Daniel Dabyang Bha Warjri kila syajit ban mikmat dek India ha South Asian Karate Championship ka Bashipo ka Bansalong ha Dhaka ha Bangladesh na do ka khasan trik ha do ka kat khandai trik naitung arajar afun rio u Gideon unya khun ka thop men's under 21 individual kata ka do Daniel unya khun ha ka thop nru pra kilo boys junior individual committee Gideon ula syajit hadin bola yora ya kanam jingjap ha 5th Kyo Senior National Karate Championship ha New Delhi ka bo Daniel ula yorung ling ba ka jingjap ha 5th Kyo Sub Junior Cadet and Junior National Championship ka bala long ha Dehradun kani ka jing syajit jong ki ka pen i ka jing yai ya khun jong ki rang ba ki thei le kai ka Meghalaya ha ka national level ba ka long ka jing kyo jong ka jilla sho mau jam u ba thamai ha ka jing le kai karate Kasorka Meghalaya kalau berthaya barok kisnat karkhana ki berang sating ki application hapo jangka unati scheme arajar arbusau begin aino kham kloya barok ki kot kisla ki berankam badi ki we ki jing penjisha hapo jangka por balabu lemkum ta anweng no ek application ke jongki katanat industries klapen sngo bagi dan shibon tali ki application ki belashu sa palat ya ka laipus ngi tang namar ka jing bambyang ki kot ki berankam katanat promotion of industry and internal trade kalada pelat ya ka SOP Standard Operating Procedure ha ka jingilang ka bapra jong ka steering committee ka balalong ha ka arp santri ujemang arhajar arfun riung kiba apply ki la ban yo ekate ki SOP ba ka list jong ki application ki bampat biang ha ka website jong ka te ka tanat rekam bala airu e ka jing maham bala rakim la ban pen biang hapo jong ka por bala bu anchu weng no bet ya ka application ka jong ki Emily ka mau kerwat ubah renekten ling dot tongkar menhin kesi ulali play ke darbar hall jong ka snong mau thang yang nong trau ke bajengai ke bakat 1 kilometer na mau kerwat Southwest Khasi Hills District lapenya ketika darbar hall hapo jong ka Special Rural Works Program SRWP jong snem trekam arajar arbulai arajar arbusau ling ba ka MGN Rex ha ka jing penut pensep ka balong shipo lak tingka Haba jing kiran ha ka jingilang uba renekten ula kular ba an sa penyo shushu ikiwe ki tiar ki beran kam ha ka teka hall bola pen pauru ki jing sngongo ka bakrau iki nong snong jo ka mau thau yang nong trau ki blakan mau ban khat burami un pli pat ba ka hall wat la ka dei ka scheme ka barit ba Kobi Strekam jong Deputy Commissioner West Jainti Hills kelapan benaya ka khandreu trik unai tung arajar arfun rio kom ka sngi shuti ha ka district namar jong ka jingrakhe beden khalam ka bashisin system jong ka right to bear barok ki office sarkar ki kashari ki bang be ki jaka puli ki bedan West Jainti Hills district kin khang no ha ka sngi pen bena shuti ka ta ha ka khandreu trik unai tung arajar arfun rio Ki start sayan juga thanjte lamingi kila labi sembayang bading iba thamai ha Meghalaya bat kila ai keteng pai go lu siola mosenram nakasnang mosenram ka bala paunam kum ka jaka ka bayo bun tam e uslap lalap iti sembayang bading iba thamai hadian ke jingpuli wat benya ka basani ha East Khasi Hills District badala ban penting kena kham hadian andala da bishar kat kum ka jing start sayan kato gani khobor kala kut kala wanjpi na ka Akashvani Shillong sa shipor kata ka por phrabaji nya so ba Delhi station na kamta ka khobor ka tin Hindi ban pumbo ka khobor pharang ka por phra ka sanminin kini kede ka Akashvani Shillong